Kubor nagaslem jong unongsan hima. Kajing hiran aga bela kasgi kamtam akum kene kapor kalau pelong biang iki bubun ki breo ki benda ke West Khasi Hills bagin hap ban ngam biang aga jing thang ranga ki klau ki betap bat ban shalan be a ni ranga kat kum kajing lap kate ki jing thang ranga ki breo ki klau ki betap kala jia biang lajan haman la ki jaka jong kene ki district watla ka sarkar jilla lingba ka Meghalaya Charcoal Control of Production Storage Trade and Transit Rules 2008 kala khang persya bentang ne khai ranga la ban kado hang ne ba ha ka be dei ba ka jing thang bat jing khai ranga be a nya po West Khasi Hills nadu gidi kisnam balala nagaliang jong ki board district lingba district magistrate na ka por sha ka por gila pinmi hukum ban pinjari ru na ka kandon shispa saupusau CRPC ban khang persya ya ka jing thang klau ba ru ban thang ranga ladi ban shalan yo ranga ndai ka de ka jing pinjari bat ka te ga ain ka sarkar kam shimla trai kam satya watla ki breg la tip bagalong ka ba be an habay kran bat ki katu ga de ki nong bala thang ranga ki la pan pau ba ka ba pelong ki bagin hap ban thang bat khai ranga ga de namar ka jing hiran palat aga yo bala yo ski kamtam akum ga de ka por ba kum ki nong bala ki ba bala ruang ban pendap ki yeng ka sem kim ban se ban hiar shi ki klau ki batap ban thang ranga wat ka jing parking jing ki bor ka an